hatra. Ngai ngoi ya me ko try je sekan raja ngah kan ni ka step jangan ni ka si ka bakrau. Ka balang ka step ka si ka bakrau lagi bakrau try. Ha ka bagi kum ki khon ki jame gi le yo ban ya poi lang kom ni kom ka assembly try je sekan ran. Ban wala kan ni ka jaga kan ni ka shnang ka ba itanan. Ka ba mela ai kerpang kan ko try. Ya kan ni ka jaga bagi khon ki jame ko try. Kin yo ban im ban roi ban sah kan ni ka shnang try. Ni singa